Iroi try sesin pat nga ke blei pi paro ha kerteng ke buat tam ke jong jisu. Te ha ke video ngakwa bangan betai pi kumno ba pinta ye ke tu ke umphniang ja ktha bat ke umphniang pangmat. Te ho oi let's see pila yo I gitu ki botol ngala tho kumno ban penan kam sa phone ho new number. Te henre la da pi la yo I ke ni ke video te nai phone chura ke nga. Te nama da pi phone ru ngin spa da ke ni hi ke video shapi te la da pi la yo I te nai phone chura. Te pila ban yo ki badan sticker pila ban yo ki bang tho number phone pila ban yo ki bang isu tho hiru namar tenteng la lut ki sticker ni la phone tu ki brio ban wan ra te kim pat poi la ni kim pat dep tenteng kalong ha kata karukom te compare la da pila yo na ki tu ki jaka ki bang I number phone pim dan kam ban shifting namar pinam yo ma dei hi rei ki ni ki dawai ki jonga pin yo betang na ki tu ki bang la plat hani ha YouTube ye ki number phone ki jongki lani ki banga hing ai number phone te phim dan kam ban khuslai la da ka don sticker ne kam dan sticker ru le re te kar kum ban penan kam te ya ka tu ko umphniang ktha ne em phi kan ro shuwa ngam ong e tan ko umphniang ktha ki dawai pa ro hi ki pa phi yo nangi te phi hap hi ban kan ro shuwa la da de u shampoo ru phi hap ban kan ro shuwa la da de ko umphniang ktha ne lada day ka dawai pangmat ne lada pi I bakalang kum tu ru pi de ban chu pen ki kum tu te pen ki da udeng kum tu bakan ki kan tambah dan kam ben hi kan ban pen ki nama kitu ki dawai ki lang no shapo te kum tu da lai kum tu ka hiar ne te kemut ka bor ka don ha kitu ki balang stu shapo te sale kum no da pi pang ka de ti pila kem nem ka ne kum ba shpo minute di ai kum tu pila kem kat ban singot tonat de ban kem de ban kem suki long kat ban biang hi kan tăng ba là đã phi băng cái này cái quay ru phi hấp kem namar ngắm tip phi julong ne em kum ta ngap băng cái này ngap kem te cái này shibit cái này cái là kia hana cái băng cái này siliang te là đã phi băng bak na tak siliang cái này ru phi hấp an kem tăng bak long kum ni ken cái tu cái bang phi kem 10 minute te cái này te phi kem tăng lai minute na san minute na ngolong kala biang te tăng ba phi la kem te lada pipang kanika uni buat lom rudan ki beri papang buat lom la slam ha ki la yok kia te kem kini ki bentaru untuk te lada pipang kini ki khosio ki sengkai la ne kini ki shimpria kejat te kem bet na do nang ne spo baru artli sengkai hi pi kem bet pitan bet chatu sha ni sha slak kejat te kem bet kum ta te da pila kia te no nai ta shure shubu lupa por pis ngau shitom te kat ba pim pat yok kia pat te pi kem shi kem mi ken kum to man la kasi khndian ti gi babon te tang lai sin kem riu sin kem ki la yo khia te la se don per ki bala kham so kor dot ki the ki jaw te nim la ban batai ya kata te hen re wala kata ru ha pi ta ha ka kerteng ke jo uji su te kamut pi yo be hi ken ka jing khia kum bang la ong barabor ka jing pang barabor ka dei bet ka pop ne em te don hi gi ba blu tun ju ru tang ba ki babon te ka dei bet ka pop te sata kan hak teng jong uji su tinggal laju ong sapuli bible lai lanong hisngi saduai wat judunai ka shi kenta sarwai shi teng kenta te dodon ka sni ke bapim yo ran duai shi kenta ru duai kat bala shu ai ngu yo blai tang ba ban ruai ban puli bible te kata di ban pendap ban wat nam thia la da umla ban pendap be kata pi hap be hi ban pendap te ka jing khia kala long be hi kan ye pi te waju do jingkermen rel tapi pang makna ru pinyo khia be te yang ni let benya duai lang na mata pi baro ki baya pang men te uble unyo ban krui pisia te menta kesngi ketika khat ar terik ubna uba lai sunam ar hajar ar pusan kana pintip ba ketika video ka banga let thamai ngapatai ka terik to ni le lang jing duai au ble be it chunga wan ban ai ngu email ble pa chungi uba hapding na ma melong ble ba ha ken ko pa be chunga melong doktor uba kham kraw ki doktor paro khoi ken ko pa be chunga maduai pa na ka banta kini ki pang mat atrai kra pat kumju ru kini ki pang ka mat ka phat atrai kan pang aduai om ta na mata kini henrenga duai na ka ta paro hi ki badan ki ja ching pang ki ba pher
hagi dikot met ki jongki ngadawai bangawan meni asa jak mat jome ken ko pa be e chunga to tap iki dekas nam ko do ko jome to ma iki pop kereng kan ki jongki batu isin ai atrai kra ba me himen kta rak tilai ke ko ke badam bor ko jome atrai kra ba kin yo pat iki jingki atrai kra ha ki penen kami kono kono kada wai la ne ken kada wai ka bangi ni ai atrai kra kada long kada wai ba pen khia no iki hisin dan atrai kra ba kham tam ba pen khia ni kong ye ka men sim ke jongki ba de ka jing im ke jongki ba kin la ban dai ka man ka ko jome ba ki jing duwai ki ba ki duwai ba ha ba ngi rukum ki shakri ki jome ngi bu ahmat jome kin long be ki ustad ahmat jome atrai kra ba meru men yo ban weng hisin dan ni ke jing pang barok ka ba na ka met ke jongki aw ble be e chunga la ka jing duwai ka long ka ba leng ko remi thoi ka don ko shakri ke jome ba ka wan ka men sim boro ba ka don no boro ba ngak ren ka bor ba ka iktiar ka jome ba ni ke jing pang barok ka lomal kan ria hisin dan ngada tek ngada kompa ha kerteng ka ba ko ka ban bor ka jome jisu panana zra ngak ren ni ke jing kya ka jome ngas nang persya no bam do wan manute ye ke jing suk ka jing men ka jing ko ka jing kya ka spa ka pho baro da ka kerteng ka ba ko ka jome ngas nang persya ikini ke jing pang ka jing tambar ko to men ngau pai ka jing duwai ka shakri ka jome shimti kini ki khon ka jome Domen yo lo me ke buram bar ko ngapan ha ka kerteng ke berbuat tam ka jome jisu panna zra haleluya amen amen tingala klet batai ya ka dawai pangmat tela da pi pangmat pat pihak banta lang ka dawai pangmat ru ka dawai ktha ru ai shwana po kan ni ka dawai ktha ka mo ka dawai ktha te pi ta be kum to hi kan kum to te ku to ka dawai pangmat pa phile kum no tang na kitu ki mat ken pi massage kum ka di ka mat ne phile kum to pi shim lang itu is bo dawai ber khoi le kum to ne te ka mot kan saja kan ka to ka ayu kan sejak kan ketuka pangmat tak kan no pilaja shimbetang na kimat kan ketuka dawai pangmat ketuka dawai kethapan tak pe kum tu kan barok khot te nganget pilas ngotho te lada pi la yu i kan ke video te nai kali shu rai kum nuban penen kam te ngai le ban avu lut na ko wik por hi knang ba penya suk kum no penen kam lada pim yo re ban phone ya nga te da fi yo ban phone ru kini hi ki video ki bangin sapha shapi te ka ba pinam ya phone hiral da pila yo i ke videos to blen yo ban kur khui pilang baro ya ro itra